kajing yalang hapeding ki paitba nakasnong umlado lembat ki brew ke district council kabaladon langru dabaro ki he ketanat ki kam khlau juga district council kam sim lapoi sekbai hunlang hakaba ki paitba kila keno bakim sim layo ya ka hok ban kren namar ki brew ke district council kim sim la ailat iki ban kren bat ki bala supenkut jubor ke jingyalang klem ta ke jingyamun jurlang da ki paitba kajing sisa halor kate kajing keno dikiti ki paitba la saki hadin balawai kajing yalang hakabaki he ke district council kebakan tup tadu ke UMDC lembat ki wei ki officer ke district council tang marekut kate kajing yalang kilelet ban bam jano so IB ke district council kemudian halailat Henry ki paitba apat kila abet triang hasurok kata tang ban yo kren siklat pathai kubor bat bakin yo pan pensngau bat pan pensyai siki paitba halor ke jingsngau ke bakidon bakilat pathai kubor kila poi hakate ki jaka kite kiri paitba kila penpau da ke baong ngim hun halor ke jingyalang bat kite ki brew ke district council namar ngi klem yo lat man penpau ki jingsngau bat ru baki klem ailat ki paitba bakin pensngau yala ke jong ke jingsngau ke bakidon man penpau kila ong hakaju ke por ki paitba kila dawa ban weng mardor yikite ki nongtre ke district council ki badan menta halailat bit kadai hadin bakilap bakidei ki brew ki balehe bat ki bomdon kata ke jingi trilang bat ki paitba hasnong lado Anu tri ngakwa ban penpau kan kapor angkat lagi ni ki brew jong snong hi brogway ba nyelamat ya kan ya kajing sosi apa ke snong jing po lado ba kajing cha leben jong na jing leben jong ka district council kisuan ban pom ya kita giding kwai giding kai kiso peram gi yai balani po jing jong aru hi tunju dan nakaliang jonga ngandon kata ka jing hun ka musim ko jonga bat menerung ina pelong ya ka meeting hang ne ba nakaliang jong ka district council hi nakaliang jong em chatro matu MDC jongi lokal MDC ru bat nakaliang jongi paibar ngim yo galat ban jakren markman henry angnut ya kata bagi kwa ban penpau henry ya ka ka baki kila kren mene ngi kum ko snong ni don hi kata ka musim ko jing ya perkhat bat ngi hun hi bat ka jing angnut jong kum nong song snong jong kom lado hi ba ngim don kata ban penpau ki baki ki nom kwa ya kata ka jing penpau jong kum ki nong song snong jong kom lado ba ka liang jong kum snong lado ba yakini ki staff jong ka district council hi batre hate polailat district council ba ki bor ki bahan yang sim khia bakin weng no yakini si sundon nakan ka area na polailat bit nang ne polailat tetang kup tai kubli sibun ai kuble ya pi seng kabala poi ha kan ka no phaisi te ha ka ba ya dei ha ka ba mene la pelong ya ka meeting ani po sno jengi lawan MDC lawan EM nang ta lawan CFO DCFO ACFO te ha ka bang la ya kran ngela ya ta ya kan ka jingjat ke jingjulor jong kan ka sinong umlado ha ka ba ibreu jong ka district council ilapom ya ki kwai ya ki kai ki sotron ki so yang tra nang ta ki wei ki ba ki jingthong jingtep jengi ki nong kedong ki bangi suim da karep ba yo mensi chi kilo ar kilo ukhau te ha ka ba ya de ba kan ne ka jing ya pandai mene ka jing ya kran bat ngi siam lah ngi kum ki nong sang sinong siam lah hon ya ka jing ya kran namar kim ailat setia ya ka jing kran jengi upai ba ya ka jing ut jengi upai ba te mata ngakarpat jur ya gine kaya kibasim in charge ya kan ne kum assistant in charge jong ka bit house lailat ba subha dalong ka bala de banweng no ya gine ki brew nama na ka por sya ka por ki saiwan pan pendik yang ki nong sinong de ngakarpat jur ya kinong pet jong ka district council bakin weng no si sendon ya kine kiba in charge sya kan ne ka bit house lailat tetang tai kinong sinong gi menjur na em ya kata ka jingkren menjur to da ka wei ka sur ngi menjur lang baro si sinong ba ki dei banweng mardor no si sendon ya kine omtang ya assistant ba in charge henry ya baro ki staff ki badon ti ha kane ka jingja ha kane ka sinong umlado jengi ki nam ta ni ka dukan te perbesina ngadukan te lawan wan ude ya do kena semla ni chnong ang to cha separa baduk
mat ya de mat ya bo cikilom step baim te ong ngayo bor dana cina chapres ong ta cara bencina te ngaru nga de ga baduk te ngapan keling usimen ban cina ga dukan te wan penprau ga jeng kesem bernyamu ong ngat kendang de te ong ngalek gemnong ada baduk de da kendang meta kendang nga ong baik mta te mar mta utap no yang tau kena bayarap yang tangatahi. Oh, spar